ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kakinhun girunar blaking atiar bha kibuan prongtu negeri Bangladesh. Kilahir thama ko wikishnong khaput ka Southwest Khasi Hills ha ka bekle show bat Dung ya uwi urang ba ha ka steps ni tho dieng ka pradri unailar arajar arpusan. Kat kum ka khubo bla yo nagi Pulit lai thu ba ka nigleja ha ka por shibijemen step ha ka shnong Rongdongai ka bahap hapo ka tha nongjri nong hilam ka badan ha ka put bat kri Bangladesh. Lai thu ru ba kumba khandai ngut ki Mynder runar negeri Bangladesh ki bara de ki tiar pen mensau kinthop ka pistol Rung Jubor Shah ke shnong bat kile show bat Dung ya uwi breu bla tip kerteng kumu Balsrang marak ubele khun ban khangla de ki jingwan Rung jong ki Mynderi bat tang shudap le ya ka kam runar ki Mynder runar kila phetno na ke shnong bat ki Pulit ki Suba ba ki nigi runar kimpat phet satya shagri Bangladesh namar badan ki nong shnong ki bayo ki hagathan klam na poi perkhat pad ba ki dei runar ki Pulit ki pentep ba ki nigi runar kila bande ne kin hon batre kamlang harengkan ke jingan don bentalang jong ki Pulit keri Bangladesh kini ke jing Suba klami hading ke jing yo Kurup ya kuwei ka identity ka jong wi Pulit keri Bangladesh na ke jaka ba Shah Balsrang marak la Suba jur ba kini ke kin hon ki runar klawan Rung Shah mengelaya ke jing thmu ban rabo ki trashnong ban yo dawa pisa Halo kani gajing ja ki trash nong kla yo Kurup ru yaki katu kat ni ki tiar jong kini nong thombor kinthop yaka ID ki Pulit keri Bangladesh bat kepisa Bangladesh ya ka bla Kurup no da ki Pulit kum kisaki sabut Wat penleno yakni ka kabu ki sopti tho ki babha bat shongdor nadu sa po hajar hadu hnriu po hajar tingka menta phila banyo hakdor lai po hajar tingka ya ki sopti tho ba shongdor hinyo po hajar chaneng phinyo tang san po hajar tingka tang kata ka wei ka sopti ka de ka wei ka design tang na ka benta jongphi wan jit nok loi na molai moro bat na mot pran pho no menta hau khandai saw lai hnriu san pra hinyo lai pra